Ko gi banget ki jong try. Kakten ga jong blai ko ong. Uno ru ubamon banlong ulok ka perthei. Upenlong yalade unong shun yo blai ken ong kakten ga jong blai. Uno ru ubamon banlong ulok ka perthei. Upenlong yalade unong shun yo blai. Lada pipule nakashti ga jong Jacob kala nong basau ka khat ka basau ka ong kubni. Pi ki baklim hato pim tip ba kata ka jing yalok bat ka perthei. Kalong ka jing shun yo blai. Namar kata uno ru ubamon banlong ulok ka perthei upenlong yalade ubashun yaw blai ken ong ka kten ga jong blai hangne ka kten ga jong blai ong pi ki ba klim hato pim tip ba kata ka jing yalok bat ka perthei kalong ka jing shun yaw blai ka jing yalok bat ka perthei kalong ka jing shun yaw blai ong ka kten ga jong blai lada ka jing em ga jonga ba jong pi lada ngidang yalok bat ka ni ka perthei ka ba mot ba dalade yalade ni penlong nong shun yaw blai ngi penlong nong shun yo blai dalade yalade ladang idang penlok yalade bat kene kapertai ladang idang ya penlok yalade bat kata ga jingklim ladang idang penlok yalade bat ga jing ko abrai ladang idang ya penlok yalade bat ga jing aurea ladang idang penlok yalade bat ga jing dikiat ladang idang penlok yalade bat ga jing ko asparha ladang idang penlok yalade bat ga kamtu kamte ma ga jing em ga jangap jang pi dalade yalade ngi penlong nong shun yo trai onga kten ga jong blai Dena mar kata ha ka jing em ga jonga ba ka jong pi kadon kam yang ya pi ban separate yala de na ka perthei lada pi de ki shakri ga jong trai lada pi de ki nong bot ki jong blai kadon kam ya pi ban kendria na ka perthei ban move sha ka presence ka jong trai ban move on sha ka presence ka jong trai om ba pin ya long kita kiru perthei om ba pin ya long kita kiru aurea kakten ga jong blai ko ong lada pikwa banlong ga jong ka perthei ka pamut be penlong nong shun ka nyau traya ka jing em ga jong pi kakten ga jong blai ko ong ya kata uno ru ubamon banlong ulok ka perthei upenlong yalade ubashun yo blai ken upenlong yalade te dalade yalade te upenlong ubashun yo blai ublai te shamshun ya ka jing em ga jong ap jong pi henry dalade yalade ngi penlong nong shun yau trai namar kata ka kam ga bangi ngi le kam ya de bat ga mon ga jong trai ka pen le ran yang ai pi nau trai ka pen jingai ga jing ya de ga jong ap jong pi nau blai de namar kata ka penlong nong shun yang ay pi dalade yalade kata ka kam ga banga bat pi ngile ka penlong nong shun ke ka penlong nong shun te yau trai namar ba kata ka kam ga banga bat pi ngile kam ya de baru trai de namar kata ka penlong nong shun yang ay pi ka penjingai yang ay pi nau trai de namar kata what long kita gi lok jong ga ni ka perthei kenang ba kan nom penjingai pi nau trai lada ka jing ko abrai lada ka jing kelim lada ka jing aurea kadang te merau lada ka kiat kadang te merau lada ki jing pen ngobang jong ka perthei kidang te merau la kalong ka jing ko aspar ha oi pi kidang te merau ka jing em ka jong jong pi dalade yalade ngi pelong nong shun yau blai ha ka jing em ka jong pi namar kita ngi ngou tu bau trai unam ngou ba bau trai unam kemen ya ke baro ka bangi ngile de namar kata gen bangin pelong nong shun dalade yalade trai de namar kata gen ngidang penyalok yalade bat gini ka perthei de namar kata lada pikwa ban kela na kata ka jing yalok yalade bat gini ka perthei kadon kam ban penkelai ke jingmut ke jing perkhat ke jongpi lada pilong kita ki bakwa abrai lada pidang long kita baklim lada ngidang long kita ki ba kwa lalot ke jing em ko jabi kadon kam ban penthamai ke jingmut jing perkhat jong ab jupi ban nom kwa chu kita ke baro ban penkela no ban but no yau trai na du ga do not bat kamen siam kenang bakan nom penlong ya ka jing em ga jangap jong pi dalade yalade ban penlong nong shun yau trai ha ka jing em ga jangap jong pi lada utrai ulong nong shun jong pi ka bamut ba ka jing em ga jong pi ngam tip chano kan poi henrei ba ngatip tangawei ba kan poi shi ka ban jot kan poi shi ka ban yap namar utrai ni penlong yu ukum nong shun habang ila penlong yau trai kum nong shun anam don shu ka babhang oi bi kanam don shu ka babha ladang ila penlong yau trai kum nong shun ha ga jing em ga jong abo jong pi de tat onda ngila penlong lok yala de bar gani ka perthei ngila pen ya lok yala de bar gani ka perthei hang ta ken ni penlong yala de ki ba shun yau trai namar bangin nam skau tenat chu ban le eke ki jong trai ngila skau tenat ban le eke ki jong gani ka perthei namar ngilong ki lok jong gani ka perthei
Day na mar kata ngi sngau tenat ban le ki kam jong gani ka perthei om ye ki kam ge jong trai. Day na mar kata ha ga jing em ge jong ap jong pi. Lada pidang yo sngau ye gani ka kubor gani ka por. Wan dom penlong nong shun yo trai ge jing em ge jong pi. Lada pi sngau pidang don bat ka perthei. Pidang pen ya lok ele de bat ge perthei. Kadon kam ye pi ban kela ka bamot. Kadon kam ye pi ban pai no shau trai ba utrai unom de ban long unong shun yo jong pi. Wat penlong nong shun yo trai dala de yela de. Lada pi pelong nong shun yo try ngam tip ka jing im ko jang pi kan poisano. Day na mar kata kat ma pinang yo sngau ini ka kten ka jong try. Pai show try. Pai na do ka do no show try. Mau try pen kelai ka jing im ka jong pi. Ma pilong ki lok ka jong try. Om ki nong shun. Om ma pin pelong dala de yel de ki nong shun how try. Kena ma pin long ken kita ki syakri ki ba shit hem how try. Ki syakri ki ban yo bor pat ban syakri how try sa chisen. Day na mar kata ken Bagane ga kten ga jong blay. Kapan kan mau ga jing em ga jong ap jong pi. Begin pai show try om begin pelong nong shun yo try. Ha ga jing em ga jong ap jong pi. Ngej skam bagane ga kubor kan long ga jing ker khu na mata ga jong pi. Ublay dong ker khu pi. Amen.